give us a clarification. U Myntri ka Sorkar uba long ruh u nongïalam ba rangbah ka seng BJP u Bah Alexander Laloo Hek u la pynrem jur halor ka jingshah kawang petrol bomb dang shen ïa ka ïing sah u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla u Bah Sniawbhalang Dhar. U Bah Hek u la ong ba lada ki don kano kano ka jingthut, ki dei ban wan shakhmat ban pynpaw ïa ka jingsngew ka jong ki, ym ban shu kawang da u petrol bomb ïa ka ïing sah jongno jongno. Ha kawei pat ka liang u Bah Hek u la kyntait ban kren ei ei ba ïoh lehse kane ka jingjia ka don jingïadei bad ka jingjia ha Ichamati lane ha Mawlai Mawroh. Tiam. Katu te nga condemn beit ïa katu ka jingjia kaba jia haduh ha ïing jong u Honorable Deputy CM. Ka don kano kano ka jingbakla te ban khot ban ïakren, hynrei ym dei ban shu leh ïa kiei kiei ban la lyndet ïa. Ngi ban. Ngam tip ka don ka jingïadei aïu bad kano kano ka jingjia. Tangba nga ong beit kumne ba ngim dei ban leh kiei kiei ruh ba pyrshah ïa ka aiñ.